Te kane ka por kaba mynta ruh, lada phi kiba la ïohsngew ïa kane ka jingpynshai, phi don ka jingmut ban ïa shim bynta lang noh, ban ïa don bynta lang noh bad ka Voice of the People Party. Ngan ym khuslai, ngan ym sngap mano ba kren, namar nga sngewthuh shai ba ka dei tang kane ka kynti kaba mynta. Ngam artatien ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. U Blei u la sei ïa kane ka party. U la tyngkai ïa kine ki rangbah kiba don bad ngi, ki nonghikai NEHU, ki nonghikai college. Ngi la sei ruh ïa u Doctor Ricky A J Syngkon kum u kyrtong na bynta kane ka MP election. Ngin phah ïa u briew ba biang, u dei u nonghikai NEHU, uban leit hapoh Parliament ryngkat bad ki nongrim kiba skhem. Un long ka sur jong ngi kum ka jaitbynriew. Un long kata ka channel lane ka lynti ïa ngi kum ka party ba ngin hiar sha Delhi ban dawa na ka sorkar India ïa ki hok ki jong ngi. Ngi donkam namar kata ka daw ba ngin ïatrei lang. Hynrei lada ngi bakla, ngan ong ïa phi, kam don jingmut ba ngin ud, ba ngin khñium, ba ngin ïam, ba ngin rit mynsiem. Kane ka dei ka por kaba ka donkam ïa ka jaitbynriew. Na ka liang ka jong nga nga sngew ba ka la kham dier. Nga la khmih lynti ba kumno kumno mynta kane ngi la dei ban don na ka sorkar ban khanglad ïa ki kam pynjot. Hynrei ngi hap ban pdiang ïa ka jingpynïaid ka jong U Blei. Te ha kane ka por kaba mynta, lada ma phi kiba shong hangne ha kane ka shnong Mawkhailong bad kiwei ki shnong kiba wan, phi don shisha ïa kata ka jingkut jingmut ba nga ruh ngan pynïasoh noh ïa lade bad ka Voice of the People Party. Nga kwah ba phin pyni ïa kata ka jingmynjur ka jong phi. Tang ïa kito kiba kwah. Ngi la leit ha ki shnong, don ki shnong kiba ngi lap shisha ba ki don ki briew kiba ngi sngewsynei ïa ki. Ka mynsiem ka kwah palat ban don bad ngi. Ka jingsngewthuh, ki sngewthuh palat ba dei tang kane ka lynti. Hynrei ki la shah teh mraw. Nga ngeit ba hangne ha ka shnong Mawkhailong dang bun kiba laitluid. Ym pat bun kiba shah teh mraw. Bad ngin pynlaitluid ïa lade khnang ba ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi kan long kaba shngaiñ. Te lada ma phi kiba don hangne phi kwah ma ban pynïasoh ïa lade bad ka Voice of the People Party, ban ïatrei ryngkat bad ngi ban pynjop ïa ka MP election, ban pynjop ïa ka MDC election ha kine ki election ban wan. Nga kyrpad ïa phi kiba don hangne ba phin ïeng lang kum ka dak jong ka jingmynjur. Ba phin ïeng lang ha kane ka por kum ka dak jong ka jingmynjur. Hadien kata ngin sa sdang pat ïa kane ka kam ban pynrung dkhot lyngba kine ki form kiba phi phin sa pyndap ha kane ka por kaba mynta. Te lada ma phi kiba wan na kane ka jaka, phi thrang shisha naduh ka mynsiem ban ai ka jingkyrshan. Mo, nga ïoh jingtip na i rangbah shnong ïa wan nangne na shnong jong ngi, ngi wan te sha te ka por ba phi shah thngan. Lada phi la wan ban ai mynsiem ïa nga ban kyrshan, khublei shibun eh. Ka dei ka jingkyrshan jong phi, ka jingduwai ka jong phi ba nga lah ban shah thngan haduh 220 kynta bad ban jop ruh ha kane ka jingïaleh ka jong ngi. Te balei ngim ïa bteng ba ngin ïatrei ryngkat? Khublei shibun mo ïa kata ka jingkyrshan ka jong phi. Ba ka dang kut tang kata, ka dang bun kaei kaei ba ngi donkam, ba ngi dang donkam ban pynbeit nangne shakhmat. Te kum ka dak jong ka jingmynjur, nga kyrpad ïa phi ba phin ïeng ha kane ka por ba ngin sngewthuh, ba ngin ïaid pat shakhmat ban pynrung dkhot. Te ha kane ka por, lada phi mynjur, ngin ym pynbor tang kita kiba laitluid bad kiba thrang ban pynïasoh ïa lade bad ka Voice of the People Party. Wat nym ïeng tang namar ba la ïeng iwei hajan jong nga, em, kam lei, wat lehraiñ, shim ka rai kaba skhem ha lade. Lada phi la ïeng, ïeng skhem haduh kaba kut. Te khublei shibun kita kiba don shabar ruh, kiba don ka jingthmu ban pynïasoh ïa lade bad ka Voice of the People Party. Phin rung lang shapoh. Namar kaei kaba ngi donkam ban leh ka long kum ka dak jong ka jingmynjur. Nga kyrpad ïa phi baroh ba phin ïarah lang ïa ki kti ki jong phi. Ba nga la mynjur ba naduh mynta ka sngi ka 19 tarik, nga la rai rangbah ba ngan pynïasoh noh ïa lade bad ka Voice of the People Party. Ban long u shipai lane ka shipai, ban trei katba nga don ka buit ka bor ha ki shnong ki jong nga ban pynkhlaiñ ïa kane ka party. Ban ym bakla shuh ban ïaineh ha kane ka party haduh ba ngin ïa poi sha kata ka thong ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar. Te kum ka dak jong ka jingmynjur nga kyrpad ïarah lang ïa ki kti ki jong phi shajrong. Ïarah bha ïa ki kti ki jong phi khnang ba ngin ïohi ba kine kiba shon dur kin ïoh ban shon dur, kan itynnad, nangne kan mih ka khubor ba ka don ka jingïaryntih hapoh Mawkhailong ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ba ngin skhem kum kita ki dkhot kiba ngi la rai ban rung. Ngin ïa pyrta lang ruh lai sien lai mat bad nga ïa kane ka shap jong ka party. Ngin ïa pyrta jam khnang ban lyngba kane ka hall kaba itynnad, ka hall kaba heh, ka mih ka sur kaba jam ka jong u Prah, ba nangne shakhmat ngin pynkhlaiñ ïa ka party VPP, ka party Prah hangne hapoh Khliehriat constituency. Ngin ïa pyrta jam bad nga lai sien. Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh.